ka jingkhut ya ka sansar ka kadar kariban sedang nani ki pajba ki bedon benta hakata ka sansar kadar namar ki pajba ki de ki stakeholder ki banding kongtam ka sansar kadar haka demokrasi namar ya kano kamat ka bangin ya kran ya kano ka isu ka bangin manra ki ban ya ka raikot ya ka rai hadu ki de ki pajba jadi magata daw kata ka rai ka ban mi nani ka de ban nong ka rai ka bakhuj lengba ki nong thebut ki bam shem la sha thit ki bot joki kata ka de ka bangamot banong teka sedang nang ta kata ka de ka clean electorate ane ki nong thebut ki bakhuj ki basuba ta ka baar kalong gidan kam bansai ya ukertong ubakhuj clean candidate ukertong ubamdan kanu ka jingtho priya ka baong kumta ngamong bangi ki betan ka parti pra ngide ki angel dani gide ki bri ki ba biang sudah ki ba perfect ngamong ni kata ngilong ki bri ngilong ki jing thau ki jong blai ngida na ka jong ki jing tlor ki jing dona ki jongi walang ngilai persang ka bala ba ngin light na ki ba kum kita tenrai habang isai pat yo kertong ni hapan penting kana ba kertong jongi umdei bandon ka jing tho bria hagino gino ki scam dani hagino gino ki case dan ki kamsniu ki balong persya ki emlang salang persya kalong beriu kuman beriu iki hukum kita ki jai kertong ngim juara te kuma peli benta kini ki kertong ki ba ka voice of the people party ka sai kini ki kertong ki ba dan kum kata ka jat jinglong ki ba dan kum kata ka karakter hapo jogi tidak kata daw ngilala ban sai kini ki kertong ki ba kari ba ka jat beriu ka don ka jingsania kipai ba baru kai pimpat ya kelat i doktor Riki pio i ya kanam ya buram ke jongi pio i ya ke jinglang ke bajai jai ke jongi tenring ini penbu ke jingkeli mano ba sai i doktor Riki ho jega plan bam jukut ke jong blai ka bala pelong ya u bu un sai ya i doktor Riki ku mun nongelam henry gim dei ban klet ya ka platform ke ba i doktor Riki wan ba kata kelong ka voice of the people party lengba ke jing duai lengba kijingnya aja ngot lang jung pikir pai ba hadin bala sengge kene ka parti hadin bangila buah kijing dua yano bangin sai kum ki kertong na kabanta ki election gi repair haga bedai baka MP ke bala dak ngelayo ban sai Dr. Riki haga ban kong gibriu ki ang uni ubru bojo bolo bejem palat ubamdan nia ubamdan kitin hadu kelat kren tho no lai pujaji Henry ni kum ka parti ni ya saprang ngim sel pensngap ya kata bat baru kai ke ba piu i ke jinglong ke jongi ka ba ban ong ba ka clean politics kaya harengkat bat u clean candidate lani ukurtong ubakhu ubamdon ke jing tho ya kata ka ka bangya mut bonora ane te kata ka politics ka bangi kai kata ka sansar khadar ka bangi ki kwa namar la kini ki kertong ne thui pi kilong ki kertong ki ba ngim ila ban senia eki ngim ni artati ni ki jinglong ka jongki haga bakhadu kane thu ipi kinemra ban kit ye kene kelengkor ka bakhia ban kit ye kelengkor ban ai ka jing sikri yu pai ba don kam yu briu ubadon ye ka jinglong ka bala ban senia te phimde ban kret baga parti kala sei yu briu ba kordor kum i doktor Riki Eje Sengkan berkata kadai bapihi pila bu ya ka confidence sapo jongi pila sania aga leadership jo ka parti aga jilam jo ka parti badang tu ngiyui yo so ubai lasai ngikhlem babe den ne beda ngikhlem babe memang tarau ngilai i ke jingjop den memang tarau ha ka jing i ke jonga kadai ka parti pra ka bamenta kadai ka parti ka basai ya ki kertong ki ba compare tegale keri ke berit jongi ngilasai ya kijak benri ya ki beriu ki bakrau kijak benri ku batang citro Henry phimde bengkelet ngilasai ya ki riu krau na keri ki jongi lakalong haka puli ka dangle lakalong haka sensar ka khadar ngilasai ya ki pro jabing ngilasai ya ki peseli ngilasai ki riu krau ngilasai terre hekini ki kindet sngam ngayu ba ya kane ka space ya kane ka political space lane ya kane ka benta jo sensar kadar lasdang ban bam ro no daki wai pat ki jai brio da ki ken hun ki badon ha ka wai pat ka profession ka bangitip ki kum ki businessman
Dan la rong kini ngai kini ki riu dan mensim. Kini ki riu ki badon ki jinglong ka basisa ki mi onachu. Ki pai baru ki syalam baklano ki. Berkawai ka sansan majan kawai ka sansan kasuwan berkasulet na kumtu. Ni khamla ban sai ki riu ki bakor. Handai dei lembaga jungan de Voice of the People Party bangilala ban sai ki kertong ki bakan sai kum ilit Dr. Ricky A.J. Sengkon. Te idan kam ya u candidate ubadon ka jinglong ka balaban syariah. Clean candidate. Kata kadai ka bangamot bangkaran. Te kini kiwai ki parti kia persyang bansai ya ki beriu te handai ha ka jingisi ka berit jonga ngalak ban bakla. Ha ka jingi ka jonga ki persyang bansai ya ki crorepati. Dai ka parti pra ka ba persyang bansai ya ki crorepati. Nama kata kau hagane kalumpung ke pemerintah ke jingjit ke dia peranjungi. Nginjit ya ki crorepati, nginjit ya cror kari. Kata kadai ke jinggeli ke ba ni hapan bu apranjungi haga bakum kadai kadai. Tingi ngila ya kane kalenti bat pi ngakwa ban perkenau ya pi ngila don sangut ki MLA haka Meghalaya Legislative Assembly bat ngiu ya ka contribution ngiu yo sunyang jongki haga yeng dorbal thawai ngiu iyo sunyang jongki syabar jongki yeng dorbal thawai ngiu iya kata ke transparency karukon pentrekam jongki habasyuk habasai nado iskim ibarit hado ibahe kata ka clean politics ba kata ka jingle ke jungi kaya tali lene kaya daidu kata ka pamapak ban perkenal pi kini ki MDC ki bangi ngila injit kini ki beriu ki ba phi bila ai ke jing sania hadin bangi kum ka parti ngilawan banterwai phi supaya ba bangi yo ban form ya ki isi berkata serang teman bantagalong bakini ki beriu ki ba phi bila jit ba bila ai ke mandiek ba bila penkut ya gani kalengkor friend joki kini ki MDC jungi menta ki trehok ya katam joki nama kata tau nado basyem ka parti pra ya ka isi kalakot kato ka drama ya kini suki ha district council ya small jani ba ya kini suki ki MDC apo district council nami isu bagaimana kita kajingnya kini suki kajingnya kini mula kajingnya kini electoral kam dan isu handai miswang i kheri wai UCM hadir wai UCM 14 wai ki isi hadir wai ki isi ka kalam namar khaba ki pai ba ki ong bakitei ki ya kini suki tema pinarong pala juga district council pintik di kajing sisya ba mendai ki ya kini suki ki ya kini duli kata kalau kajing sisya ki ya kini duli ni thori pi tadano uang ka parti pra nabarni krannya ka clean politics kamdan ka bokom kata kaya bet kaya renti tiki bor ki panamar ki persyang kran haga bede ibat ka hima sora ki wara ek itu ki isu ki beper tada ya pensyai na ko ka force ko iba te ka ai ka bangi kum ka parti ngila sim ya karai na ka isi habangi ong bangim ai ka sarap ngidan ka nomrim ka baskan bat ngini ya yang hanta ndai bangidan ka jingsion shimat yano ru em ngimda ngilong baka politik seni kamdai ka politik sung ka jingsim kaput ndai ngila let supaya ba ngila pani ka jing kersan bangin ai ka jing sensar ka bakut ka suba te kum tahi ka ngil hable nama kata da besa kata ni khlam le ni khlam tamput ya kai ka bagi sotu ka bamrong balle ya ka tangin namla balle ka bali ka bayong ka bahaot kanong haot ka baem kanong ayam kata ka ka bangin ngiyeng te pi gila ni kitu ki kubor ka bede barka himamle menta kitu gilan skenang mi tendai laron kami ke jing pensai ngin senangi pensai pan ka bangamot penora ang ni kalong ba habang ikren ya ka sensar kadar ka bakut idan kam ya ki kertong lane ki nang mikmat ki bakut bar ki pentrai kam hok habakut habasai naga benta ki ai baro ke bangile nadu ki policy ke bangi thau nadu ki decisions ke bangi sim hadu ka scheme ke bangi pentrai kam kata ka dei ka ba ngin ya penya renti kebalai habang ngikren sepang ka sensar kadar ka bakut ka basuba ngikren ya karai ka bakut ani ka clean mandate karai ka bakut ka clean mandate kawan na piki pa akibat kersan hangi kum ka parti tinamar pa pila ai ya gane ka clean mandate
Da ka jing khut ka jing smur tu ka dolur ka jong pi ai ya ka but sa ka parti jongi pi kersan ya ki kertong ki jongi tengi ha bengi ya kita ngidon ka responsibility ngidon ki jing ki kali namar kata ka daw nado balawan ka parti pra ane thui pi kam dan syu ka ne ka jing ya khai kulai mensyua te kini ki MLA ki MDC ne thui pi ki job na kowe ka parti syafiat na kowe ka parti tela jin upai ba na ka parti a da job hantai le ji syukur aklor le dia lakalah parti B ti pai ba ji sa ki kan persian ni ka parti B haga ji sisa pi pila asanya aban ai ka ni ka parti pila ai ka persian ni ka parti da ka pingin skan ba unum kala handai kuman syuang no tan kasia na ka kti kam pat kuit ladat pala ka parti la kala garong namar ba sa kata ki ong ba ka parti ka daitan ka uniform kadita Tiha ka parti pra ka jongi ngim ju hikai kunta. Kane ka parti ka bangyang kadai ka ideology ka jongi kadai ka jenget ka jongi ka bangyang harengkat ka tibri ka tiblai ngira penyang nomri ka jing duai. Ngine mala ban set kalayu ba alan ulan loro. Kata kadai ka bangyang ka klin mandet ka mot ai ba pila ai ba piye ka rai hang ta ngin yang bat ngin yang hado ka bakot. Lada ngini ban syang ha ka yang persa ngin syang baik lada ka dai ni ban sincero ngin sincero baik. Kata kini ka clean mandir. Ngini mula bandai dia ka mandir ka pila ai lanu. Pila ai ni ya ka jingi, pila ai ni ka sokot, pila ai ni ka jingkersan. Ngin ya ini kata ka nongrim. La kalong kumnu hapadem ka tma ka bajur. TVI walangi midon ka opposition ngiyang skan. Kiwe ki parti kila ya kala kila ya pedut haka kerteng jong ka development kila ya kala bongji lai puja. Taka ta ka mon jong ki Tenre ka ba pi ba pi i ba pi tak kama. Ya ka ai ka bangi ni kren ba ya ka ai ka bangi ni le. Tenre ma ka tak da ku ki parari. Hangne hanong spung habang iwan ngimuan syu ba na election. Kabanin ko ai ka bangi iwan hangne kalong gin ai ka jing kublai. Namar na ka ni ka nong spung ngila yo ya unam tam. Haka MP ru ngila yo ya ka nam tam. Haka MDC ru ngila yo ka nam tam. Tidak nak kata daw kung unong IKTM jong parti, kung spokesperson jong parti, ngayeng handi nagaleng jong parti, ngalapan tip i present rang ba hagani kasingan don hagani kajaka para gajing sisa ngamot bani tu ipi ba u presiden rang ba jongi iba adan melawa saya moi ru idei bandan batni hagani kasingi idei bandan batni ngila ya pha iki tuki posta dan pejopi ki barai i ka dur ka jongi la thor ka kateng jongi banwan handre kimi ki kam ki bakar ki e yong ba smubhawan khanang stage ponong spung ki pai ma ki ap community e bi kinang kersan jongi ki dan hangti ka thi ka de ka stronghold ka jongi usumbai ubangi la bat ula ha bagi doro jongi bri bar ula sai so ba phimla ban e ngi yo em ngidan ka jing sani aulai bangi smutu bangidan kajing sania aki pai pa na po nong spung ai ya kajing kublai na kabenta jongki namar kadon ka kam ka bakham e aki constituency ki bakham e ka bai hapan le karki ise kajing alang te ilej no sata menta idan chang ki benta jong ka is jeng hills te hading bangila ong kumta ngila smutu ngila penjam le gidanur kajungi ngila pedang i kata te nagalyang kajunga ngawara akan ka por on behalf of the party ya kajing kublai ya kajing kersan jongki ka kipai ba ya kene ka parti te kun ka dak ga jing kublai sobha nge thap tilang iwe kene ka po te kublai shubon ba pila ai ga jing kersan ngi tengi hamne ngiwan ndai shu banyala election ya pi kham tip kham ha ma pi ban yangi andre ngiwan ban pan ya ga jing kersan habangi pan ya ga jing kersan kamut bangi pan tangi gibut ke jompi andre pan ya ga jing duai ke jompi ngipan ya ka kerkhu ka kerdo ke jompi naga benta kene ke jing penkre jungi kene ke election kerpang yau candidate ubangi ngin sai menta kuma pili tip pai ba Dr. Bats Kemmer bo ude ubreu ubangi ngilajit hadin bangile khan ngile duai ngile perkhat ngile ya selok ba po jong parti misem ba uni usama rang ba ude mo ubet ubiang banpong yaki juti ka ba doktor ki ila no sedin tena magata daw Pipila sania aga leadership jong parti nila sai uni orang ba te smobha ai ya ka jing kersan ka papura te bahaga de ka kanti government baru nginyo biang yau nam tam nginyo biang ya ka jing job
nagane ka constituency nagane ka polling station hang ni bar kini gidon githan ki marjan ke jong phi bat nang ni kan long pat ka jing I will see mi ki wei pat ki paranong song song ki jong ki bodon ha kari khasi ko jen tang kwa bane thu yu phi ba usum bai jong ka BPP ula rung ha ki pai ba hang ni ko nong spu ba na kwa bane thu yu phi ke basai ba ha ki jingelang ke bangi ni song ye prakhat kam kan nong spung galarung ha ka donor ke jong ni ju kan mau yu phi ni ju sngu ye ke phi namar ke jingkersan ba phi pila ai ba ke jingi ba pila kan pau sa ko parti tenama da ko ki pai ba sngoha ban mi pai ba ban ai ke jingkersan onda ha bala kan bana ye ka tarik bangin election ba selat ya riulen mi ki khubor se ne ba tai namar ba menta kane ka parti ka dei satang maka ka ba yang persa ya ka sarkar bar ko wai kata pele etip dei satang kane ka parti ka ba yang hapdeng jong kalat jong kapor tinama kata daw nginem ailat ya ki wei bar ki bor jong ka jingdum ya ki kadiang ya ki kamon wei waru borsang banyalam baklai pai ba jongi ngin penskan ya kene ka parti jongi namar ka dei tang maka kasur kaban pensawa la kalong ha district council la kalong ha kayen terwal thawan jong ka sarkar jala la kalong war ha parliament gidon kam ya kene kasur ka jong upai ba tinama kata daw ngin wara ya ka jinge teli jong ri ba ka jaban reu bar ka jinge teli jong ri ba ka jaban reu kemudian kan mentah kalong banginuan ra ya ka political unity ka jinge teli haka sensar kadar haka bangi ai ya ka mandit lane ya ka rai haka wei ka parti bangin yu ya ka jing sensar ka paklan ondala dai ka tagapor ndai bangiwan hangni tan ya kene ka MP election bangiwan hangni ngi berkenai pi ka por ka bangya une war pu praru lawan tinama kata daw hakane ka kanti ka bamanta ngin ai ka jing kersan ka purang ngin penyo ya ka jing jat ka badan buram bagane ka jing jat ka badan buram ka bangin yo kan ai ka message ka ri ba ka jaban riu si ki lai pun riu tri ki constituency ki badan haka Shillong parliamentary constituency bagi pai ba ka ni i ba o ka jing itali ka ri ba ka jaban riu ka lawan bagane ka parti ka bahaka we ka sngi ka bangidon ka jing kremen ka bangidon ka jing sania ba kanyo ban thao yo ka sarkar ha kasnem arajar apa pranama kata kadaw hagane ka kanti ka pementa ngin persyang banya telilang baro ngin ai ka cingkersan ka pura tak hadu begini ki parti kin makli de lemba jo ka kanti ka pementa ngin penma yaki bar hagan arajar apa pra kin khaliap lama lima kini ki tin ki bakini kumlai sibon kumlai siajar